Ya katma ga jong Mahatma Gandhi la jutip kum kata katma klem atiar ane kabangi khat ka kitin pareng non violence. Mahatma Gandhi ula ej elagari kumba u ej elagakni. Henry rengkat bat kane ka mensim itri ka jong u katrai ha u sa ka mensim ej belai. Bat day kane ka mensim ej belai kabla betien bat yalam lenti ya u ha ga jing ej elagari. Mahatma Gandhi ha ga jing ele bajor jong u ban penyo ya ga jing lat luet ya la ga jong kari India. Naga ktisin syar jong kinongwei. Syamla pendan kam atiar ban pen mensaw ne le ai persyak ya kiwei ne ya kinong syun. Ne syamla le jubor da kano ka rukom ban pen sniw ya ki. Bat ka rukom ya le ka jong u kalong da ga jing ya le persyak jong ka jing ya isyak. Hakaba uyale ya ka solkal pareng da kata ka jing ya isyak ka ba udan. Ulah hikairu ya laki parari bakin omtre ban kongu ya ka an bom hok jong kiwei. Henry kata gade ban long da ka ba syu sngap la ka sngam. Bat ban syak set patok ru lada don kam ne wat ban IT ru ya la ka jing em. Dei pat ban ye syok ya dat. Dei da ka wait da usum. Henry da ka jing it wat ya kita kinong syun jong ni. Mahatma Gandhi ulas ngodon kam ka wei pat ka kitin ka ban kit jingmut ya ka ne baro ka ba utmu halaga jong ga jing perkhan. Kumta ula terwa ban ai buskit ya uno uban penmi kum kata ka kentien ka bakit jingmut bat ka bayaha bat ka ne ka jingele thma kitin ga jong u bala da uno unjab un ai ru ya ka nong la ne ka buskit ya kita. Bat bun kilai persang Henry tang uwei ubriu ubadai naga kur jong Gandhi hi uba kerteng magan lar Gandhi ula job bat ula yo ya kata ka buskit bat kata ka kentin ka ba u ula ai kalong Satyagraha kane ka kentin Satyagraha ka ba mun ka jings kham ha ka jing shisha. Mahatma Gandhi ban kampen sha shu ya kata ka kentin ula pen kala ya kata ka kentin syaka Satyagraha kaktian ka ba menta ki tiap baro shipper thai. Kumta Mahatma Gandhi ulong usipai basilul jongkari. Uyang banyele persyak ya ke jing ban ben bat ya ke jing bom hak baro. Henry ule kumta da kilat bajai pan bat jule jubor ya no ne jupen mensaw ya la unong syun. Ha ke jing shisha ha ke dictionary ke jong u kamdon kaktin nong syun. Ujob ya ke jing ya syun da ka jing et bat ya ka jing snew da ka jing bha uyang skam ha ka jing shisha wala da ude ban pai la ka jing emru sngo pher ka wei pat ka jing trai ka jong Gandhi ka pen pau ya ka mensim it belai jong u kalong ba ubriu baro ulong ubriu amdon uta uba krau jaj bat amdon uta uba po jaj kanu ka jing trai ne ka kampen krau ne kampen po ya ka jing long briu dei ka akor briu hi kaba penlong ya ka kam jong u kumta ban long kaba krau bat ban long kaba po. Mahatma Gandhi uju sngojo bat snok thang shibon halaga mensim haba uyo ya ki do ki brio ki bakhat iladi ki Hindu krau jan ki iban ya ki weipat ki parari laga jong ki bakhat ki harijan ki brio ki ba ombit ban penyadai ne yalet yawan bat ki wei. Ka donot jong u ka pedang ban yo iya ke bakum kito ki Hindu krau jaj kim sya ya ki hirijan watang bandrung haki ying mane belai haki temper jong kiru. Na kini ki daw bun sin u Gandhi ula sya jing it wat syeduk syetmir ke jing yap ban pendu ya gene ka mensim sarong haki parari. Bat ban hikai ya ki briu ban pen priang ya la ke jing hikai babha. U Gandhi ula seng ya ga yeng balakhat ki ashram ba uno ula banwan yeso ka wei na kini ki yeng ban ningkong ula seng ha Ahmedabad u ai kerteng ya ka Satyagraha ashram kito ki basyong ha kini ki ashram ki dei ban yalong chi yeng chi sam omdon bakrau jat bat omdon bapo jat baro ki rengkat ka doar ki dei ban trai baro ki jat jing trai ban shet ban tio ban kling ban saj ban sar bat ban pen khoj wat ya kapan khanaru na lor kini ki kito ki basyong hakine ki ashram ki de ban lek keleng kinong kendong kamper la haki them motor ne hapdeng ki mushi ne ki jaka ba jaklia ba yukhang kan no ru
ban yarap ya kum kitu kibriu ban kenteu ialah ka jing em jongki Ugandhi ulong unong yalam jongki daki nuksa jong uhi ula penhika ya kido kinong bot jong ushet usar usaj upen khoj kat ka badan kam bat amdan kano ka kam ka bapo lana ka ba ukhen po jus ngole ran wat ban krong ru kumba ulale bonsin na ka bantai ki harijan ki bokhat ki khon jong ubelai Mahatma Gandhi umlong ubriu ubatangka kitien lane uta ubangi khan talk more walk less Henry ubadaka kam upen haka wei ka jingelang pat ba ka balong ha banaras haka senam kat kendai spak kat riu Ugandhi ulalong wei ne kinong keren haka ta ka jingelang ulaang ka jingbon kitien kan yangi ka jingsen shar lade pide ban trai klam shifting Kumta parlok na ka jingem ka jong Ugandhi niyo shibon ka jinghikai khamtam habalong kinong ilam khamtam hakane ka juk jongi ka juk heng pertashnong haka baki rang san muluk kindala banle bon ki eki na ka banta ka jingpha bat ka jingkentiu ya kari da ka babot ekite ki kintin snang jong upa kari ban kham trai da kiti bat kham duna da uthli ka heng pertashnong kadai kata ka kenjakor ka penjam tang kasur Henry ka kam kaduna te parlok bait parari tongin long kibakum Ugandhi banduna ka jingbon ktin khnang bangin yo ya ka jing sinchar halade da ka bangi terai klam ka jing shepte